wanrah sha phi mynta ka sngi. Mano ba lah ban ïohi ïa kaba lashai? Amen. Te ka kyrteng nga la buh, ka ban sa wan jong ngi ka don ha ka jingmut U Trai. Bad ka ban sa wan jong ngi ka don ha ka kti U Trai. Bad u tip lypa ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong ngi. Amen. Te ka jinghikai kam dei kaba jrong. Te ngi la ïa dep ban ïa duwai, pynshai la duwai na bynta jong nga, la duwai na bynta jong phi ruh. Te ka shong sa ha phi pat ba ka dohnud ka jong phi ka long la plie lypa ne em ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Te ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit na ki Proverb ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 3. Proverb 16, ka dkhot kaba 3. Te ngan hikai jai jai ïa phi, namar na pdeng jong phi bun phi dang shu sdang ban shu shakri U Trai. Lada nga ai stet, ïoh phin ïoh re ban bat, te nga kwah ba phin da ïoh bat. La ka long khyndiat ai kan rung ha ka jingmut ka dohnud jong phi, bad phin lah ruh ban pyntreikam, bad kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? To pyntyllun ïa la ki kam ha U Trai, te ïa ki jingmut jong me yn pynskhem. Amen. To pyntyllun ïa la ki kam ha U Trai, te ïa ki jingmut jong me yn pynskhem. Te ngi sngewthuh mynta ba ïa ka ban sa wan jong ngi, wat tang shibit ruh ngim lah ban tip aïu kan jia. Amen. Te ka mut ïa kaba lashai la shisngi ngim lah ban tip lypa. Te namar ba ngim lah ban tip, ngi hap ban shu aiti lut beit ïa lade ha U Trai. Te lada phi thmu mynta ban leh ïa kano kano ka kam, phi kwah ba phin thmu ban leh ïa kano kano ka kam, namar ba phim tip ba kato ka kam kaba phi thmu tip kan long ne kan ym long. Namar ngim don jingtip ei ei ruh em. Amen. Te phi hap ban long kita kiba pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Da kaba phi pynsngewbha ïa lade ha U Trai, phi la duwai kein ïa kato ka bynta, phi la ïathuh sha U Trai. Haba phi la ïathuh sha U Trai, bad haba phi duwai ruh, ym dei re don ki briew kiba ki ong ba la duwai, tang ba ki dang shu duwai tang katto katne sngi, bad ki la rai kyrkieh noh. Te ynda la flop pat kato ka kam, ki sdang ban pyrkhat sniew pat ïa U Trai, kumno nga la pynsngewbha ïa U Trai, kumno nga la duwai, tang ba kumno pat kane ka kam ka flop. Amen. Te hynrei nga ong ïa phi, kaba nyngkong phi hap ban pynsngewbha shuwa ïa U Trai. Namar ym dei re ba tang ba phi la duwai, la pynsngewbha ïa U Trai, phi la duwai, phi la ïoh beit ka jubab. Te kam long kumta. Kaba nyngkong hi, phi hap ban pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Bad haba phi la duwai pat, duwai bha. Lada phi ïohsngew beit da ka sur, te 100% phi lah ban leh ïa kata. Namar bun sien haba nga ïohsngew direct da ka sur, te ka dei shisha beit. Hynrei lada nga shu ïohi paw ha ka jingphohsniew, lane lada nga khlem ïohi paw pat ha ka jingphohsniew, nga shu mutdur ba kane ka kam kan long, te bun sien ka flop noh. Namar balei? Namar ba kam dei kaba wan direct beit na U Trai. Te namar kata, shuwa ba phin leh ïa kano kano ka kam, phi hap ban da duwai bha shuwa. Bad haba phi la duwai bha, te U Trai pat uba la tip lypa ïa kiei kiei baroh khoit, ka mut ba lada kam dei ka kam ïa phi ba phin leh, lehse kato ka kam kaba phi thmu ban leh, lada dei leh ka kam kaba phi hap pynlut pisa shibun, lada ka flop, ka mut ka don ka jingmong ka dohnud. Amen. Te namar kata, lada kam dei kaba wan na U Trai, U Trai un sa khang lad ïa kato ka kam, phin ym ïoh ban leh. Bad wat nym sngewsih lada kam long kam haba khlem pat pynlut ei ei ruh em. Amen. Te lada phi sngewthuh, phi la pynsngewbha ïa U Trai ha ka jingsngewthuh ka jong phi, plus nangta phi la duwai bha, te ruh kata ka kam ka flop. Te phi dei ban sngewthuh pat ha kata ka bynta ba ka dei ka jingtynjuh kaba U Blei u tynjuh ïa phi, te wat nym sngewkhuslai lymne wat nym khñium. Hynrei U Blei un sa plan pat da kawei kaba kham best na ka bynta ka jong phi. Amen. Te lada ka best ruh, ïaroh ïa U Trai, lada kam best ruh, ïaroh ïa U Trai. Lada kam long map ïa nga, lada ka long ruh ïaroh ïa U Trai, lada kam long ruh ïaroh ïa U Trai, namar ba lada kam long dei ba u shu tynjuh ïa phi, namar balei phi la ïaid ha ka lynti kaba dei, phi la duwai bha ruh, phi khlem rai kyrkieh. Amen. Te hynrei lada phi la shu rai kyrkieh pat kam dei shuh kata ka jingbakla ka jong kaba phin pyrkhat bakla ïa U Blei, te hynrei ka dei ka jingbakla jong phi ban rai kyrkieh namar U Blei jong ngi um ju bakla. Amen. Te nga ngeit phi la sngewthuh ha kane ka bynta, ïoh lehse don mano mano phin sdang ban leh ïa kano kano ka jait kam, te sa ïathuh shuwa sha U Trai. Bad dei tang kita pat kiba pynsngewbha ïa U Trai ki sngewthuh ba U Trai u pynskhem ïa kata ka jingthmu ka jong phi. Lada ka dei kaba wan na U Trai, ka mut kan sa pynskhem. Te phi sngewthuh mynta ba ka ban sa wan ka don ha ka kti jong U Trai, te phi hap ban ïathuh shuwa kein ïa U Trai, amen. Namar ma ngi hi da lade ïa lade ngim long ei ei ruh em. Te baroh ngi hap ban shu aiti lut beit ha u. Te lada phi aiti lut ha u, phin ym bakla ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Te mynta ngin ïa peit Ephesus ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Katkum ba u la jied ïa ngi ha uba, ha u mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin ïoh long kiba khuid bad kiba khlem jingduna ha khmat jong u ha ka jingïeit, haba u la lah thung lypa ïa ngi sha ka jingtieng khun da u Jisu Khrist sha lade hi, katba kum ka jingsngewbha ka mon jong u. Ngi sngewthuh ba ka ban sa wan jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Trai, bad naduh bym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, U Blei u la dep thung lypa ïa ngi. U Blei u la dep thmu lypa ban tieng khun ïa ngi. Amen. Te hynrei ban poi sha kata ka jingtieng khun, ngi hap ban shah ïa U Trai, ngi hap ban aiti ïa lade ha U Trai, ba U Trai un long Kpa jong ngi, bad ngin long ki khun ki jong u, bad ki khun ki jong u ngi sngewthuh, ngi ïoh lut ïa ki jingdonkam ki jong ngi baroh namar ki khun ka dei kata ka jingïoh kynti. Dei ne em jong ki kmie ki kpa, te ngi ruh ngi dei ka jingïoh kynti ïa kaei kaei kaba U Trai un ai ha ngi. Te hynrei haba U Blei u la thmu lypa tang kaba bha suda, U Blei u la thmu naduh bym pat pynshong nongrim ïa kane ka pyrthei, u la thmu tang kaba bha suda, kumba ki kmie ki kpa ki don ïa kata ka jingthmu namar ki khun ngan leh kata, ngan leh kata. Haba ki don, wat ki bym don, ki don ka jingangnud tang ba kim ïoh ban ai. Te kiba don te ki la plan lypa, bad ngi ïohi hangne ha Mawpat bun ki kmie ki kpa kiba wat ki khun ki dang rit ki la dep pynshna ïing namar ba ki don. Amen. Ngi ïohi hangne katno tylli ki ïing nga la dep ïohi, ki tang ka lok ruh pat ïoh dang ïa khynnah hynrei la pynshna ïing namar balei ki don te. Te U Blei jong ngi lei u don lut baroh khoit ha ka kti ka jong u, te u la thmu lypa ban ai ïa ngi tang kaba bha suda, hynrei shuwa ban ïoh ïa kata u la thmu ïa kaei? U la thmu ïa kane ka bynta, u ong katba kum ka jingjied ïa ngi ha u mynba ym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, khnang ba ngin ïoh long kiba khuid. Amen. U Blei jong ngi u long uba khuid, u khot ïa ngi ba ngin long kiba khuid, ba ngin ïoh bynta ïa kita ki jingthmu ki jong u baroh kiba u la thmu ban kyrkhu ïa ngi. Namar kata ba phin long kiba khuid, nga ju hikai ïa phi barabor ba dei tang ka ktien ka jong U Blei hi kaba lah ban pynkhuid ïa phi. Amen. Namar kata phi hap ban pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad ba phin leh ruh ïa ka. Bad kaba pule, bad kaba phin leh, kata kan pynkhuid ïa phi, bad ong kumno, bad kiba khlem jingduna. Haba ong bad kiba khlem jingduna, sngew eh palat ban pyrkhat ïa kata ba U Trai un kyrkhu ïa ngi tang lada ngin ym long, ngin long kita kiba khlem jingduna. Te hynrei nga kwah ban ong ïa phi, haba phi sdang ban shakri ïa U Trai, ka mut phi don ïa kita ki jingduna. Te hynrei katba phi nang shakri, katba phi nang ïai wan sha ki Bible study, katba phi nang ïoh ïa ki jinghikai, phi la nang pynkhuid, nang pynkhuid, nang pynkhuid, phin sa poi kein sha kata kaba phin ym duna shuh. Amen. Kumba U Trai u ai certificate, you know, ïa u Job u ong ba u long briew ba janai. Amen. Te lehse phi ong kata te kaba eh than, ngim lah ban long kita ki briew kiba khlem jingduna, hynrei kren kai bad Markos ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 27, i poi wan i dang shu dep pule mynta shiphang. Ong ba ha u briew kata ka long ka bym lah. Hynrei ha U Blei baroh ka long kaba lah. Amen. Te lada phi pyrkhat hi da ka bor ka jong phi te ka mut phi ong, ta te nga la duh noh, ngan ym lah ban ïoh ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la plan lypa naduh bym pat pynshong nongrim ïa kane ka pyrthei. Ka mut nga la dei la duh lypa namar nga te ka briew, nga te u briew ba dap tang ki jingduna suda. Hynrei wat nym peit ïa ka jingduna ka jong phi kaba phi long mynta, hynrei ïa kato ka jingduna ka jong phi shu bret ha U Trai bad shu ong, me Trai, da ka bor ka jong nga ngam lah, hynrei ma me keiñ men pynlah, te phin sa lah ha kawei ka sngi. Amen. Katba phi nang shakri phin nang lah, ym dei re baroh u Khristan, mar syn long Khristan u hap kot beit sha kata ka bym duna shuh, ka mut kata te ym pat ju jia mynno mynno ban long kumta. U dieng soh mar syn thung ym dei ruh ba u la sei soh noh hi. U hap ban ïaid lyngba haduh ba un da poi kata ka por ba un sei soh. Amen. Bad ynda la sei soh ruh hap poi ka por haduh ba un da ih ban da long bam. Ym dei mar syn sei soh ruh ba la long bam. Te ka jingim jong ngi ruh ka long kumta, tang ba da kaba ngi aiti, da kaba ngin ym sngew sarong pat ïa ka pop kaba phi leh. Phi sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka kren pyrshah ïa phi. Wat nym leh pyrshah ïa kata. Kylla kaba mut. Amen. Wat nym kren sarong, wat nym ong nga khlem duna, wat nym ong nga khlem bakla, wat nym ong nga khlem leh, wat haba phi la leh, namar lada phi long kumta, phin sa long thik kumba long u Kain. U shu shong lyngngeit ha ka pop, bad um treh shuh ban kylla kaba mut. Amen. Namar kata, ngin nym long kumta, ngin ïa pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Uei u bym duna ha ka pyrthei, ngi dap tang da ka jingduna, hynrei haba ngi sngewthuh ba ngi la duna, ngi la bakla, ngi hap ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim, bad kan poi kein kata ka por kaba U Trai u wad ïa ngi kata ka jingkhuid. Namar kata ngi hap ban khuid ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi hap ban khuid ka khmat ka jong ngi, ka shkor ka jong ngi, ka kti kaba ngi trei, ki kjat shano ngi ïaid, ki khmat ngi peit, ki mobile ngi peit shano. Bad u thylliej ngi kren, ngi kren kumno. Bad ngi hap ban long kita kiba pynkhuid, kita kiba ïit pynïap bha ïa lade. Te phin poi kein sha kata kaba U Blei u la thmu lypa naduh bym pat pynshong nongrim, ba un kyrkhu ïa ngi, ba u ong kumno, u ong ha khmat jong u ha ka jingïeit. Amen. Ha shu mutdur phi lada phi ïeit ïa i khun jong phi, phi kwah ban ai lut ïa i khun jong phi lada phi ïeit palat. Lada i paralok jong phi, lada i para jong phi, lane ïa kaba ïeit jong phi, lane ka tnga jong phi, lada phi ïeit phi kwah ban ai lut. Te lada U Trai ruh u ïohi ïa phi ba phi kot sha kata ka jingkhot ka jong u, ba u khot ïa ngi ba ngi long kiba khuid, kiba khlem jingduna, hapdeng ka jingduna ngi ïa beh sha kata ka pyrshah ka dak ba ngin ym duna, hynrei tang ban pynsngewbha ïa U Blei, phin long kita kiba la ïeit da U Trai, bad U Trai lei phi lada phi ïohi. Wat ïa ka jingim u la aiti na ka bynta ka jong ngi. Phi tharai ym aiti kita kiei kiei ki jingdonkam ha ka jingim ka jong phi. Rom 8:32 ka ong ïa kata, u bym shym la pynnud, U Blei u khlem pynnud. Wat ïa la u jong u khun ba la kha marwei, hato un pynnud ban ai kita kiei kiei ha phi? Te ka mut u la dep ban kular, u khlem pynnud re. Tang ba lada ngim ïoh, dei ba ngim kot shata, ngi la long Khristan la slem, la hikai shi hikai, hikai shi hikai. Hynrei ym kwah re pat ban lait na kata, hynrei ha uba don hi ka mon, lait beit namar ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ba ha u briew ka bym lah, hynrei ha U Blei kaba lah, namar kata ngin ïakhun haduh ba ngin da lah. Amen. Bad shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ngin ïa peit Habakuk ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 3. Naba kane ka jingithuhpaw ka long pynban ïa ka por ba la buh, bad ka pynkloi sha kaba kut, bad kan ym lamler. Ïa la ka pynslem ruh to ap ïa ka, naba kan poi shisha, kan ym pyntud. Amen. Lehse kumba ngi ong ba U Blei u ju ïathuh lypa ïa kiei kiei baroh khoit. Ngi i ba ïa ka jingwan jong U Trai jong ngi ruh la dep ïathuh lypa. Bad ka la urlong. Bad ïa ka jingwan arsien jong u ruh la ïathuh lypa bad kan sa urlong. Amen. Te don ki bynta kiba ïa ngi ki khun ki jong u, ki shakri ki jong u, kiba u ïathuh lypa. Ngan ïathuh ïa phi, lada ka dei shisha ka jingpynpaw kaba U Blei u la ïathuh lypa ïa kata ka ban sa wan ba kan sa jia kumta, ka sa jia kumta, ka mut khlem pep bad khlem pyntud U Blei un sa pyndep ïa kata, amen. Lada ka dei kaba wan na U Trai. Te example, kum ïa kane ka ministry, la don i theiïit i la ïohi paw ïa kane naduh ba ngi dang dei ki riew pyrthei, bad ki khynnah revival ki la ïohi paw ïa kane ka ministry, ba hangne ha Mawpat ka don ka jingdum baroh khoit, roi shi shnong Mawpat, hynrei hangne ka don ka jingshai, bad nangne ka don ka jingkieng ban kiew sha bneng, amen. Da ïa theiïit kumta. Te bad khynnah revival ruh ki ïohi kata ba ka don ka jingdum hangne hapoh shnong Mawpat. Te hynrei hangne ka don ïa ka jingtynshan, ba ka don ka jingkieng, ba ki briew ki ïa kiew nangne sha bneng. Bad hadien kata pat ha u 2017 ka sa wan kane ka ministry hangne. Bad ïa kata la ïathuh lypa da mano, da i theiïit bad da ki khynnah revival la ïathuh lypa bad ka la urlong. Amen. Te kaei kaei kaba la ïathuh lypa, lada ka dei hi kaba wan na U Trai, ka mut kan sa urlong beit. Te nga kwah ban ong ïa phi ba lada na pdeng jong phi ruh phi ïohi kaei kaei kaba long maïan, te lada U Blei u pynpaw ïa phi ïa kata, ka mut ap ïa kata ka por, U Blei un sa pyndep ïa kata. Amen. U Blei un sa pyndep beit ïa kata kaba u la pynpaw. Da na pdeng jong phi ngan ym pynpaw kyrteng, phi la phohsniew ïa nga ruh ba nga la ïathuh lypa ïa phi ba phin sa ïoh da u briew ba best bha. Te ap ïa kata, ngan ym pynpaw kyrteng dei mano, ap ïa kata, U Blei un sa phah shisha kumta kumba phi la ïohi. Bad un ym pyntud ruh shisien ba u la ïathuh lypa, U Blei un sa pyndep beit ïa kata. Amen. Kum ïa nga ruh ba nga long ka nongai ka ktien ka jong U Blei kumne ruh, u la dep ïathuh lypa ïa nga naduh 2013, 14, 15, 16, ter ter bad haduh ba nga la lah ban ai ka ktien ka jong U Blei. Bad ka la wan ka sur ba nga la jied ïa pha ban long nongsharai. Bad nga poi pyrkhat ban poi shaduh ban dep ïa ka jingpynkyntang ruh, hynrei la pyndep namar balei? La ïathuh lypa. Amen. Te namar kata, lada phi dei shisha kine kiba ïeit shisha ïa U Trai, U Trai un sdang ban pyni lypa ïa kiei kiei. Don katto katne hangne ruh kiba nga la ïohi ba U Blei un sa pyndonkam ïa phi. Nga la dep ïohi ki don arngut laingut kiba nga la dep ban ïohi, don kiba nga la ïathuh, don ruh kiba nga khlem ïathuh, kiba U Blei u la pyni lypa ba nga don ka jingngeit ba U Blei un sa pyndep beit ïa kata. Amen. U Blei un sa ïoh ban pyndep ïa kaei. Ïa kaei kaba u la dep ban kular, namar u ong kumno, to ap ïa ka, naba kan poi shisha, kan ym pyntud. Amen. Te to ngin ïa peit mynta Nyngkong Timothi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 4. 2 dkhot ba 4. Uba mon ba ki briew baroh kin ïoh lait im bad ba kin poi sha ka jingtip ïa ka jingshisha. Kane ka dei ka plan Blei kaba Blei u la plan lypa bad U Blei u mon ïa ngi baroh ba ngin poi sha kata ka jingpynim. Amen. Ma ngi mynta ngi don hangne namar mynshuwa ngi dei nga lei te um ju tip kata ka Christmas ruh um ju tip, ka Good Friday ka Sngi U Trai ruh um ju tip, sha Wamsang la poi Sngi U Trai, sha Lawrnong. Amen. Um ju tip ka Sngi U Trai, um ju shakri ruh ïa U Blei. Hynrei lada mynta nga don hangne, lada phi mynta phi don hangne, dei ba U Blei u la ïohi lypa ïa phi, phin sa don hangne bad u la thmu lypa ïa ka jingpynim ka jong U Blei ïa phi. Amen. Ka dei ka jingplan lypa jong U Blei namar khyndiat eh kiba la long Khristan lypa naduh ka kpoh ka kmie lane naduh dang khynnah. Hynrei kiba bun na pdeng jong ngi hangne katkum ka jingtip jong ngi la ngi la long, hooid ngi lei ngi long Khristan da la heh. Te wat la katta ruh don kiba long Khristan naduh dang rit ruh hynrei tang kata ka Khristan ka nam. Hynrei ban ong ha kata ka kam ba shisha hi ngim long kita ki Khristan kiba shisha. Te hynrei lada mynta ngi don kumne ka dei kaba U Blei u la dep thmu lypa bad ngi mynta ngi long kumne ruh dei kaba U Blei u la plan lypa, u la dep ïohi lypa ba ngin sa long kumne. Tang ba wat nym pyrkhat bakla pat ïa kane kawei ban pyrkhat ba kito ki briew kiba la leit noh na kane ka pyrthei khlem pat ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Balei pat hato U Blei u khlem thmu ïa ki ba kin ïoh ïa ka jingpynim? Te kam dei kumta, ka long kumne kein ba ki don ki briew ki bym treh ban pdiang ïa U Trai, amen. Ki don ki briew ki bym treh, nga la lap bun, dang ong ngan pynduwai ki ong ap shuwa, ym treh re. Da ngi ithuh khana shaphang U Jisu ruh kim treh re ban pdiang. Da ki duk ki jingjar ki ong lah ba duk tang ba ïa uta U Jisu jong phi ngam treh ban pdiang. Te dei namar kata ka daw ki la duh noh ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Bad nga ong ïa phi, wat phi ruh kiba don hangne, lada phim ïaineh phi lah ban duh noh ïa kata. Amen. Lada phim ïaineh, wat haba phi don hangne ruh, kaba mut ba wat khmih lynti ba nga la don mynta hangne, ka mut lada ngan phai dien, ka mut U Blei u la dep plan lypa ban kyrkhu ïa nga, ka dei ka jingbha suda ha ka jingim ka jong nga. U Blei u la thmu lypa ïa nga ban ïoh ïa ka jingpynim. Te hynrei phi kynmaw ne em ïa uei, u Moses, haba U Blei u la dep kular ïa u ban ai ka ri Kanaan. Hynrei namar ka jingbymkohnguh jong u bad khyndiat i jingbitar jong u, kaei kaba la pynlong? Kaba main hi ka dei u khlem kohnguh. U Blei u ong kren, u pat u la shu tieh ïa u mawsiang. Bad tang na ita i daw u khlem ïoh re ba un poi sha kata ka ri Kanaan, u shu ïohi tang ban peit da ki khmat, u khlem ïoh ban ïuh kjat. Namar kata wat nang pyrkhat ba U Blei u la plan lypa ïa ka future ka jong ngi ba ngin ïoh beit ïa ka jingpynim. U la plan lypa ba kaba bha suda ka don ha ka kti ka jong u ban ai ïa ngi. Ka mut ngin ïa phai dien, ngin ïa leh katba mon, da ngi mon ban pule Baibl ngin pule, lada ngim mon ngin ym pule, ngi mon ban leh jingïaseng ngin leh jingïaseng, ngi mon ngin ym leh, ngi mon ban poi kloi ruh biang hi, ngi mon ban poi slem ruh biang hi. Kaba mut kata ka bym lah long. Ka ktien ka jong U Blei ka khot mynne ka ong kumno? Ba ngin poi shaduh kata ka jingbymduna. Namar kata to ngin ïa check ïa lade haei ngi duna. Nga ainguh ïa U Blei, nga duna ha ka jingim ka jong nga. Balei ngam duna? Nga duna hynrei nga check bad haba nga ïohi nga hap dem ban pynthymmai ïa lade, ban kylla kaba mut. Bad nga hap ban pan map noh kloi kloi, lada nga dei ban pan map ruh, ïoh nga la kum pynmong kumno kumno. Ngi hap ban long kumta namar balei? Ngi dang dei tang ki briew, ngi duna, te hynrei ngi hap ban pan bor pat na U Blei ba ngin kylla kaba mut. Lada phi don ïa u mynsiem jong ka jingbitar, nga ong ïa phi, bret noh ïa katu ka jingbitar. Phi don ka mynsiem bishni, bret noh jingbishni. Phi don ka mynsiem bym lah ban map, map noh. Phi don ka mynsiem jaituh ban pule ka ktien ka jong U Blei, bret noh. Phi don mynsiem thot shen, bret noh. Ba phin poi sha kata ka jingbymduna. Namar ba wat nym mutdur ba U Blei u la thmu lypa ïa ngi naduh bym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, u la thmu ban ai ka jingim ïa ngi. Ka mut ba ngi la shu ïoh beit ïa kata ka jingim. U la thmu ban kyrkhu ïa ngi. Ka mut ba ngi la shu ïoh beit ïa kata ka jingkyrkhu. Lada ka long kumta te balei ba bun kiba jynjar, kiba kordit, teng teng ki don ki briew kiba thiah halor ka spah ruh hynrei ym don jingsuk. Don ka spah ka phew hynrei don ki jingpang kiba ban bam ïa ka jingbam. Ym long ban bam, hap bam kham palat ïa u baduk. Hap bam tang tu ata tyrkhong namar bym long ka met ban bam. Namar kata phi hap ban sngewthuh ïa kata ba wat nym phai dien. Lada mynno mynno ngi long kita ki bym pat ithuh ïa U Trai bad mynta ngi don hangne ban shakri ïa U Trai, phi don ha ka ïing ka jong U Trai ban shakri ïa U Trai, phi don ha ïing la jong phi shakri ïa U Trai. Ai ba kan ïaineh kata ka jingshakri ka jong phi bad da kaba phi ïaineh ka mut phin ïoh keiñ ïa kita ki jingkular kiba U Blei u la kular ïa phi. Amen. Ban ïa peit mynta Ïoannis 16:33. Nga la kren ïa kiei kiei ruh ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. U Jisu u ong kumno? Nga la kren ïa kiei kiei ruh ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. U Jisu u la dep ïathuh lypa ïa ka ban sa wan jong kita ki khun Khristan. Lada phi mynta phi long ha u Jisu phin ïoh ïa ka jingsuk. Amen. Namar ym don mano mano ba lah ban thied ïa ka jingsuk, hynrei dei tang U Trai jong ngi uba lah ban ai kata ka jingsuk. U ong kumno? U ong ha kata ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. Sngap ha, don kiba sngewthuh bakla ïa kane ka jingmut. Ïoh dang im ha pyrthei ngi hap ban ïa jynjar. Hynrei U Trai u ong kumno? Nga la kren ïa kine kiei kiei ha phi ba phin ïoh ka jingsuk ha nga. Ka mut ba ha u Jisu phin ïoh ka jingsuk, ha ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. Te kaba kynja pyrthei ka dei kata kaba ong ma nga ïa phi, lada phi dap da ka jingbitar, hato phin ym jynjar ka mynsiem? Ha por phi bitar phi sngew jynjar ne? Nga lei teng teng haba nga ïohi ïa lade ba nga bitar, nga ïohi ïa lade ba la kylla ksuid. Nga ïohi te. Ha ka por ba nga bitar ne em ka kylla kane ka dur jong nga. Por ba la dom bha ne em to. Nga ïohi ba ngam don shuh ïa kata ka dur kaba riewblei, nga ïohi ha jingpynpaw Blei pyni ïa nga. Nga dang peit mobile nga la ïohi ïa lade pynban hato nga la kylla ksuid ba nga bitar. Te nga pleng ym long re ban bitar namar shisien ba bitar ngan sa jynjar, u ksuid u jynjar bha u don hapoh dujok. Ta ka daw u sa kwah pynjynjar ïa ngi, u sa wan kaba pynshoi ïa ngi ruh ban ïaleh jynjar lang. Te ha ka por ba nga la bitar ïa kawei ka briew ba ka shim ïa ka pisa jong nga bad kam pynpha shuh, ka shu thok ïa nga, ka ong shimet ngan sa ai noh, nga la dap da ka jingbitar. Hynrei nga la khohsniew mynmiet ba nga peit ka mobile nga ïohi ïa lade ba nga la kylla ksuid. Bad nga sa tip ban bitar ka pynjynjar ïa nga. Bad ka jynjar hi ruh ka mynsiem, namar kata phi don ïa u mynsiem jong ka jingbitar phi hap ban pynkynriah. Phi don mynsiem jong jingbishni ruh phi hap ban pynkynriah. Namar dei u mynsiem jong ka jingai ksuid, mynsiem jong ka jingbishni. Bad kumta ter ter phi hap ban bret ïa kane, kane ka dei kaba kynja pyrthei. Kano kano kaba ong noh. Ka ong, ha ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. Hynrei u ong kumno, hynrei to long shlur phi, nga la jop ïa kata ka pyrthei. Ha kano ka rukom, to long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei. Phi kynmaw ïa u Jisu ruh la shah pynshoi. Hynrei u Jisu u la jop ne em? Ha ka por ba u Jisu u shah jingit, ka la wan ka jingpynshoi, u Jisu u la jop. Te phi ruh haba wan itu i mynsiem bitar phi dei ban ïakhun kumba u Jisu u ïakhun da ka ktien ka jong U Blei bad u la jop. Bad lada phi la jop, ka mut phin don beit ha u Jisu, ka mut phin ïoh ka jingsuk, phin ym jynjar, amen. Kam dei re kane ka dkhot kaba ong ba ngi dang im ha pyrthei, ngi long Khristan ruh ngin ïa jynjar. Em, namar ïa ka jingtynjuh kaba nga ju ong ïa phi barabor kato kam dei ka jingjynjar. Ka jingtynjuh ka dei ka test kaba ngi dei ban jop na kawei ka por sha kawei ka por, namar ba balei ba U Blei u buh ïa u soh adong ha ka kper Eden? Balei ba ki briew ki ong balei U Blei u buh, balei ban ïeh lak ïeh beit kumto, ka mut kin ïa im suk ki briew. Hynrei lada shu buh beit kumto, ïa kata um ju khot ka jingim, ka jingim ka dei ba hap ban ïaleh ban khih. Amen. Haba don ka jingim ka mut ngi hap ban ïakhun te. Te lada um don ïa ngim don kam ban ïakhun. Kata ka mut dei tang ki ba ïap ki bym lah ban ïakhun. Kine ki maw ki dieng, kine kim lah ban ïakhun. Dei ne em? Te hynrei haba don ka jingim ngi hap ban ïakhun. Te U Blei u ai ha ngi ïa ka mon kaba laitluid. Amen. U Blei u ai ha ngi ïa ka mon kaba laitluid. Namar kata wat nym shim bakla ba ngi dang im ha pyrthei ngi hap ban ïa jynjar. Hynrei ym dei ban ïa jynjar namar haba ka wan ka jingeh, ka mut U Blei u ai bor ïa ngi ba ngin ïakhun bad ngin long pat ki nongjop. Amen. Namar ka dei ka jingim, ka jingim ka mut ka jingim kaba ngi hap ban ïaleh, tang ba ngi hap ban jop. Bad haba ngi jop ngi sngewkmen. Hynrei lada shu suk beit, ka mut kata kam dei ka jingim. Kata kam dei ka jingim, namar ba ki ba ïap hi kim ju ïaleh. Ki la shu kut beit kumto, ym don meaning hi, ym don jingseisoh hi. Ka mut ym leh ei ei te. Ka mut ka jingim aïu kata kaba khlem leh ei ei? Ka mut ha ka jingim hi ngi hap ban leh kaei kaei. Namar kata U Trai u ong to long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei. Phi hap ban jop lut ïa ki buit thap jong u Soitan baroh khoit kiba wan ban pynshoi. U Soitan u wan pynshoi lada phi la ngeit, oh, ngan sa ïoh ka jingkhiah namar nga don ka jingpang. U Soitan u ong kato ka jingpang jong pha pham khiah shuh re. Ka mut ka wan kum kata, phi hap ban ïakhun ïa kata. Phi dang ka briew kaba duk, kaba dap ram dap shah. Lehse phi pyrkhat, oh, nga te ym lah shuh ban siew kane. Em, phi hap ban ïakhun beit ba phin lait beit lada phi aiti lut ïa lade ha U Trai. U Trai jong ngi u dei U Trai uba leh ïa ki kam bah. Amen. Ïa katu ka riewkynthei u lah ban leh ka kam bah tang khyndiat i umphniang. Amen. Bad u purew u lah ban leh ïa katu ka kam bah. Te balei un ym leh ka kam bah ha ka jingim ka jong ngi? Bad katu kawei ruh ka riewkynthei don bun bha hapoh ka ktien ka jong U Blei. Te namar kata phi hap ban jop ïa baroh khoit, lada dei ka jingeh ne, lada dei ka jingpynshoi ne, phi hap ban jop. Te ka mut phi long kein kita kiba suk. Hynrei lada phi leh ïa ka pop phin shu jynjar. Ha shu mutdur phi lada phi shu nap tang ban bishni ïa ki briew, hato ka mynsiem jong phi kan suk? Phin jynjar. Hynrei haba phim ju nang ban bishni ïa kiwei, ka long suk beit jai jai. Amen. Te namar kata hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait, te lada phi long kita kiba la jop noh, kumba U Jisu u la jop. Te phin suk namar kata to long shlur U Jisu u la jop. Phi ruh phin jop, wat nym ong ngi dang im ha kane ka pyrthei ngim lah. Ngi dang im ha kane ka pyrthei ngim lah ban ïeh ïa kane, ngim lah ban ïeh ïa kane, ngim lah ban ïeh ka kwai, ngim lah ban ïeh ka khaini, ngim lah ban ïeh ka biri ka kiad. Em, wat nym ong kumta. Ha ka kyrteng ka jong U Trai phin lah. Mynne la dep ong, ka bym lah bad u briew, hynrei bad U Blei baroh ka long kaba lah. Namar kata nga pynshlur ïa phi, U Trai jong ngi u la jop. Ha ka por ba u Soitan u wan ban pynshoi ïa U Jisu, nyngkong u pynshoi kaei? U pynshoi na ka bynta ka doh. Amen. Ka jingthngan, jingthngan jong ka doh. Te kiba bun la pynmlien ban bam ïa ki jingbam kiba sniew, ka thngan kito ki jingbam kiba sniew. Hynrei U Trai jong ngi u la jop, phi ruh phin jop beit ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar don bun ki briew kiba pyrshang da ka bor ka jong ki, kin ym lah da lei lei ruh em, hynrei pyrshang seh da ka kyrteng ka jong U Trai. Lada phim lah, phin sa lah beit ha ka kyrteng jong U Trai. Mynta phim pat lah, ha wei sngi te phin sa lah beit. Amen. U Trai jong ngi u la dep jop, phi ruh phin sa jop. Te dei peit mynta Rom 11:29. Rom 11:29. Namar kita ki jingaiei bad kita ki jingkhot U Blei ki long kiba khlem ka jingkylla kaba mut. U Blei u la dep plan lypa naduh ba dang long, naduh bym pat pynshong nongrim ïa ka pyrthei, ba un ai ka jingaiei, ka jingpynim ïa ki briew, bad u khlem babe ruh, haba ong khlem kylla ka mut, ka mut u khlem babe. Amen. Amen. Te namar ba U Blei u khlem babe, u ai kata ka jingaiei, te wat nym shim kabu pat ïa kata. Amen. Namar don ruh kiba shim kabu ba U Blei u dei U Blei uba aiei, te ngin ïaleh pop mynta mynsngi, ngin sa ïakylla ba mut noh la shibit da miet. Namar U Blei jong ngi u dei uba kylla ba mut, bad um sngewbishni ruh ba un pynim ei ïa ngi wat haba ngi long ki nongpop. Te wat nym shim bakla ïa kata. Namar lada phi dang ïoh ïa ka lad ban kylla kaba mut te ka bha, te ïoh ba don kumba long ki briew kiba leh pop khnang. La tip ba katu ka dei ka pop, ngan leh beit mynta ngan sa kylla kaba mut shibit, te hynrei da accident tang ban kylla kaba mut ruh um ïoh shuh. Shaei kata kaba U Trai un ïoh ban pynim ïa phi, un ym ïoh. Amen. Namar kata da kaba pyrkhat khnang hi wat ju leh pop. Da kaba kyndit kynsan ïa kata jinglong briew, ngim lah biang ïa kata. U Blei u map ïa ngi, hynrei lada ngi leh khnang ruh U Blei u ai ka chance ïa ngi, bun bun sien u ai lad hi ban kylla ka mut. Hynrei lada ïai leh shi ïai leh, ïai leh shi leh, kan poi ka por ba ka jingïap ka jong ngi kan shu long beit kyndit kynsan, tang ban kylla kaba mut ruh ngin ym ïoh shuh. Amen. Namar kata wat nym shim sting ïa kaba U Blei u la ai kane ka jingaiei bad u khlem kylla kaba mut. Ka mut u kwah beit ban ai kane ka jingaiei ban pynim ïa u briew. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Blei ba U Blei um kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Te hynrei wat nym shim bakla ïa kane. Lada U Blei u la kren ïa phi ïa kano kano ka bynta, wat nym ong ngan leh shuwa, ngan sa kylla kaba mut pat shibit. Namar don bun ha ki ong ngan pyndep shuwa beit ïa katu ka pop, da la dep pyndep ïa katu ngan sa kylla kaba mut. Kata ka dei kaba U Blei u ijli haduh katta katta. Amen. Te mynta ngin ïa peit kaba kut mynta, Job ka lynnong kaba 23 dkhot ba 14. Naba u pyndep ïa kita, naba u pyndep ïa kata ïa kaba u la buh ha nga. Bad ha u ki don bun kiei kiei kiba kum kita. Amen. U Blei u la dep buh lypa ïa kaei kaei na ka bynta ka jong phi. Amen. U Blei u la dep buh lypa ïa kaei kaei na ka bynta ka jong phi bad un pyndep. Sa ngan ïathuhkhana ïa phi, nga te nga sngewtynnat bha ïa ka jingïathuhkhana, ngan pynkut hangne. Te ngam tip phi ïa sngewtynnat ne em, te ba nga te nga sngewtynnat bha ïa ka jingïathuhkhana. U don uwei u nongïathuhlypa. Te bad nga la ïakynduh bun kum kine ki jait nongïathuhlypa kiba haba ki duwai ma ki, ki shait ïohi lypa. Bad ka ju urlong hi ruh, ki don bun ki briew ki la urlong ïa kaei kaba ki ïathuhlypa. Te nga la kynduh bun kum kine ki briew, te uta u briew ruh u dei u nongïathuhlypa. Uta u briew, te ki wan ki briew kumto ban phah duwai kein, ki wan te ki briew ban phah duwai. Te tang shen duwai kumto la ïohi beit. La ïohi, la ïathuh lypa te kan sa jia kumta, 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 ha ka future jong phi kan sa long kumta. Te kumta ki wan ki briew na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ha ïing jong uta u briew. Te kumba mynta phi ïohi, ki don kumto ki briew ki wan kynduh ïa nga ban phah duwai, ki wan kumto kan. Te u don pat u khun uba dang rit, dang 6 snem kumto. 6 snem lane 7 snem. Te uta u khun ynda la leit kita ki briew, uta u khun pat u ong kumne, u ong, pa, man ïa ki briew phi ïathuh lypa beit ïa ka jingim ka jong ki kaban sa wan. To ïathuh lypa na ka bynta jong nga ruh, u ong uta u khun. Te u ong, khie khie me leit thiah noh sha ïing. Mem pat dei ka por ban kwah ïa kita kiei kiei baroh khoit. Khie khie leit thiah noh sha jingthiah noh ïa nga. Khie khie leit thiah noh sha jingthiah. Kam pat dei ka por ïa me ban pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh khoit. Te une u khun ruh u la leit thiah noh, u khlem wan nia shuh, hynrei u la pyrkhat shuh, ngan duwai na ka bynta u khun jong nga. Kaei kaban sa wan u khun jong nga, bad ha kata ka por u la ïohi ba u khun jong u ha kata ka por dang kha ïa i khun kynthei, dang kha ïa i khun kynthei ha ka ïing kaba duk bha. Ani, mar syn peit nangta u kynduh, u kynduh kumta. U khun jong nga katne ka jingriewspah, u leit kynduh bad kata ka briew kaba duk bha la kha ha ka longïing, ka ïing ruh da ïing phlang. Ani, u ong, ngan pynkylla beit ïa kane ka jingïathuhlypa, ngan ym pynurlong da lei ruh em. Te ha kata ka por u la mih kein ban leit sha kata ka jaka ba la kha ïa i khun kynthei ha kata ka longïing kaba duk ba bun ha ki khun. Kha sa ita, uta u kpa u dang shong ha baranda, u dang ïam, u dang khuslai, te u ong, u pat u wan, te u ong, phi dei mano? Te u wan da ka kali u briew ba riewspah, te mo uta u nongïathuhlypa. Te u ong, nga tip lut, mem donkam ban kylli jingkylli ïa nga, nga tip lut. Te namar ka jingduk ka jingkyrduh ka jong me, ai noh ïa nga ine i khun jong me, ngan ri ngan pynheh pynsan ma nga, ngan sa buh skul ma nga. Te ma me te tang kine ki khun kiba la don lypa ruh me la sngew jynjar ban ri, te uta u la sngew kmen, u ong, poi ha ka ïing ba riewspah te ka mut kan suk ka jingim ka khun jong nga, u ai kein. Te da la ai la pynsop da ita i jaiñ sop ba lieh ita i khyllung. Te u ong, ma pha, u long ka pyrsa jong nga. U leit da ta ka kali em, poi ha kata kawei ka wah. Poi ha kata kawei ka wah, u bret ita i khyllung hata ha wah. Te u la leit noh. Ha kata ka por pat u don uwei u briew uba shong hata hapoh rud wah. U don ka ïing, u ïoh ita i khyllung, u shim kein, u ri u sumar kein haduh ban da samla kata ka dei ka khynnah samla kaba bha briew bha. Hadien u khun jong uta pat u briew uba leit bret, u leit poi leit beh mrad shata te u sngew sliang um kein, da u sngew sliang um te u ong, u leit ong, tip don briew ne em hangne ha ïing, te u leit kyrduh ïa kata ka ïing, leit kyrduh ïa kata ka ïing. Ka mih kane ka pyrthei bha briew, ong, nga ban ïoh um. Te ong, hooid, balei ym lah, te ka ai kein kata ka um. Te tang uta uba ri u la khlad noh, tang ba u la ïathuh ïa ka story baroh khoit shaphang jong ka. Te ka shong beit hata ha rud wah um. Te hadien nangta pat uto u briew u ong, ngan sa leit wad biang ïa kato ka briew sa shisien, namar ka dei ka briew ba briew bha, u shñiuh ruh ba heh bha. Te hadien nangta pat u la leit, u la leit, u la mon palat ïa kata ka kynthei, u khlem ïathuh ïa uto u kpa, u la ïathuh ïa kata ka briew, u la ïathuh, la leit pyni sha ïing sha uta u kpa, uta u kpa u la kyndit. Te kylli u, ei u kpa jong pha kumta kumta, hadien ka la ïathuh katta katta snem mynshuwa don ba bret ïa nga, la sop da kata ka jam beli, ani, u dei pyrkhat kane ka briew, ka dei kato ka briew kaba nga la dep ïohi lypa ban sei kynduh bad khun jong nga. Ngan ym ailad mynta ruh, ngan pynïaphet beit. Te u byrngem kein ïa kane ka kynthei, ong, pha dei ban ïaphet, da pham ïaphet ngan pynïap, pha dei ban ïaphet, pha dei ban phet noh na u khun jong nga. Pham lah ban ïa poi bad u khun jong nga, pha ka briew ba duk, kumno pha lah ban poi hapoh ka ïing ka jong nga. Te u ong, pha dei ban phet noh na u khun jong nga, lada pham phet ka mut ngan sa pynïap ïa pha. Te kane pat ong, em em, wat pynïap, ngan phet noh. Te hadien nangta pat u la poi ha kata ka jaka kaba ki ïateh kular ïa kata ka sati ka jong u, u la sei kata ka sati ka jong u, bad haba u la sei, u ong, kane ka sati nga bret, ka u bret hata hapoh kata ka wah, ka wah ruh ym dei kane ka wah kaba rit, kane ka wah kaba heh. U bret u ong, lada pha ïoh ïa kane ka sati te pha lah ban wan paw ha khmat jong u khun jong nga. Hynrei lada pham ïoh ïa kane ka sati, ka mut da lei lei ruh em, pham lah ban wan paw ha khmat u khun jong nga. Te kata ka briew da ka jingsngewsih ka leit noh, ma u ruh leit noh. Te ka leit poi ha kawei ka shnong, ka leit kyrduh ïa kata ka ïing. Te ka ong, ai kam ïa nga, nga nang bha ban shet jingshet. Te uta u briew u ong, oh, oi, nga ruh nga donkam nongshet jingshet. Te ka la shet jingshet hangta. Te la ong uta u briew, lashai kin sa wan ki paralok ki jong nga ha kane ka ïing ka jong nga, kan pynshet ki jingbam. Te ka la pynshet jingbam. Te uta u briew pat u la phah wallam kita ki dohkha na, phah wallam kita ki dohkha, ki dohkha kumto kumba wanrah ha bret kumto, bym dei ba la ot, kum kita ki dohkha wanrah phi mynta ka sngi, kum kita ki dohkha la phah wanrah kita ki jingbam. Te ka la shet kita ki jingbam. Hadien ka ïohsngew ba ka sawa ka kali, te ïohsngew ka peit kane hapoh khirki, are, ka thaw jong nga bad u lok jong nga, ani, kumno mynta ngan leit ban ïakynduh haba une u thaw jong nga u long pat nym pyni dur khmat lymda pha la ïoh ïa katu ka Sati. Te hamar kata ka por ka la dep shet bun ki jingshet, hynrei ïa kata ka dohkha kam pat dep shet. Te ha por ba ka ot ïa kata ka dohkha, kata ka dohkha ka ïoh nguid te ïa ita i Sati. Te ka ïoh kein ïa ita Sati, nangta ka dohkha ati ka la kmen bha. La ïa bam ta ki jingbam ani, ka jingbam kata ka jingbam te. La ong ta ani, me ïoh nongshet na, kata ka jingbam. Oh, ka don kawei ka briew kaba stad ha mynshet. Da la wan. La wan pyni kata ka briew, ong kumno ba wan pyni duk khmat hangne, ka pyni ta ka Sati em, hangta u kylla ka mut. Te kaei ka jingkren kaba kwah ban ong ïa phi, tip, ka long ba lada U Blei u la plan ban kyrkhu ïa phi, nongai ksuid aïu ba lah ban ktah ïa phi. Namar kata phi ïa shong dukan marjan wat ju ïa bishni, phi dei ban kane kajuh ka jingdei. Lada U Blei u la buh ïa phi ban kyrkhu, wat nang khmih lynti mano ba lah ban knieh. Une u la pyrshang katba lah. Haduh ba uta u khun u ong, ani pa nga sngew lehraiñ ïa ka jinglong jong phi, phi ong ïa nga ba ka lok jong nga ka la ïap, ka la hap shapoh um. Hynrei kum kata ka jinglong jong phi, te ngan ong ïa phi ba ïa kaei kaei kaba U Blei u la dep plan na ka bynta ka jong phi, lada wan sa da uei uei ruh uba kwah ban pynkylla ïa kata kaba U Blei u la buh, un ym lah da lei lei ruh em. Amen. Shisien hi ba phi leh hi ïa kaba bha, un ym lah. Bad haba phi leh ïa kaba sniew, ba wat nym khmih lynti phin ïoh ïa kaba bha. Amen. Phi la leh ïa kaba sniew, phin leit phah ïa u nongkñia, rah pylleng rah syiar ban kyrkhu ïa nga, phin sa long ka jingtim. Amen. Phim donkam ban rah pylleng ban rah syiar. Te hynrei tang ban shu shakri bha ïa U Blei, kaei kaba U Blei u la buh ha phi, lada phi hi phi la shakri bha ïa U Trai, ïa kaei kaba U Blei u la dep thmu na ka bynta jong phi, mano ba lah ban knieh? Un ym don re mano mano ruh ba lah ban knieh. Namar kata phi shait don kumto ïa shong marjan bad ki briew ba bishni, oh, uta la ai ksuid ïa nga, uta la ai ksuid ïa nga, uta la long mynta, uta la long mynta, kata ka bishni ïa nga kata. Naduh ban shong dukan kato ngam lah die shuh, kato dei ka dohnud jong phi ba phi bishni. Ta ka daw phi sa jynjar, hynrei wat nym bishni seh ïa kaei kaba U Blei u la bhah na ka bynta jong phi, mano ba lah ban pynkylla, namar ïa ka future jong phi baroh khoit ka don ha ka kti jong U Blei. Te lada ïa ka ban sa wan jong phi ka don ha ka kti ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, shu im beit ban pynsngewbha ïa U Blei, tang kaba bha kin hap ha ka jingim ka jong phi. Amen. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka ktien ba la ïoh ban kren sha phi. Te to ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ainguh ïa me U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng namar ka ktien ka jong me kaba la kren sha ngi, ko Kpa.